To know more on HIV or AIDS, call toll-free number 1097. Know your status. Be educated about AIDS. Issued in public interest by the Meghalaya AIDS Control Society. Kinong tray ka maumlo Shira Cement Limited MCCL hapo kalama jong ka MCCL Employees Union kila Dawa badai ban penbek no ya kecing ye baya kendu da kate ka karkhana penmi do wilat jong sorkar hapo ka yang dorbar thau ai habaya kran chakilat patai Khubor menta ka sngi president ka union uba es lingdo lai thu ba ka union kala pha da ka chiti chakibor badai pet jong ka karkhana chaka sorkar chakinomic man ka sora bat kumju Shaki seng sang pertai ke badan hak jylla, bad hak tega citi ki nong tray ke lapan pau ya ke jingkwa badai banyak keren no ya ke kam jong ke MCCL hapo ke yang dorbar ban shim ya kerai. Ulai tu bah hak jingelang ke belapelong hak arpun riturik urempang ke union kelarai kadu ban penbor ya ke sorkar jylla ban penbek no ya ke nega kam bad baro ke jing bad ba ka sorkar ka de ban siulut no ya ka pisa bagi nong tray ki de ban yo kham tam ya ka tulap ka bala sakut adu usnem arajar khat pra uba lingdo long bakum makalong menta ka MCCL ka don ha ka jingpang ka bala pelong bagi nong tray ken saki uba lingdo long bakum makalong menta ka MCCL ka don ha ka jingpang ka bala pelong bagi nong tray kenyaki da ka bala pelong ya ka jing shatngan ha ubanai no pra mencem snem namar kejing bamyo ya kutulop nado usnem arajar khatra ni dolang hani kum kiri setep badai na ka office ka menu sirasiman employees ni te akan ko na ko aban penpaw fi bagat kum ka jam meeting ka ba ni long ha ka aplu tarik jong matau nai February ajar kuai ni na sim da kuai karai kalong ban penpaw isya sorga hak bidi bar ka jinge ka jong ki tai ki bamanta bar ka juga por ka jinglong jong kan ni ka factory hapo MC hapo sora te kan ni MCL hi ka de hi ka ka de hi ka ba ka banta jong ka ru ka bala don apa den ka chronic la sing la banong hak bidi ba ka problem jong ka te de na kata kadang kata kembaki la ji ru ba ngilawan ru ka ni ka hangka straight ke bangia le itu ka sana hangka straight ka Cipotrek jong Desember kanata arjar arpo te tu por ka bagi dai ganiru kalong hina ka tau ki krisis ke bangikum kinong tahi baro alang ke bangi nanti kumbalai spata mi ni akan dua ke jing namar bangi mio ya ka tulok te kan ka tulok ru ka dei hi ko mangilaikan na po sport na duk ni arja ka pra ter ka duk ni por ki bamtaru kalong hi bangi pakla hi panom bangi nio te ka wei ka ba ka problem na kabide kan ni ka kosi kalong ba ngadu arja ka sau ngadu ba ka la implement yang ni ka NGT te ka factory yang te ka de ka ba kata ayo beliau te de na kata ka dau ka plan ka along very paralyzed te ka juga poru ka panaya ki poru ko manglakan ni de ko mun suaru ni le idam kam ka mot ki ki no pe na mar play kalong bangi du ajkermen kalong bangi yo i ka status hakabide jong ka factory tekane ka status ka jinglong jong ka factory kalong balai ba idon kam male ya ka operation oi ki por ke balai na ka leng government balai ku muswa ka le ya ka operation ka to kan ni ndrai pada komor kampat la pada ban pendet komor habarokhat ke mot ki plans tede na kata ka daw na dugi aka ka praru ni la appeal sa na sorka ka banta ba kan take up yang kam ban of le accreditation na ka banta ka bidai ba kan ni factory te tat hadu ki poru ki bamentaru ni la ja kendu ba ka sorka na ka por support ka ba ni le kan ni ka jungi ka ngi kenong play na mar ba ni mi wa ya kan ka tulo ba kan ti ka bidai te ni kan ka por mantang ni kwa ba mang sa sisin suwa bengen dai apo kan ka city ko mangila ay han ni hi ba ngi pun poilo support ki relevan authorities ibadin kalian ka government te kamju ulu syaki representative ki badai jong ka suara ba ka syara kumdu syaki political parties ni lah ponpoi ya kan city kalong ba ngi kwa ru pa lakum no kin tavern no apa ka house ba kin shim no ya ka rai ka ba tikana nama boleh ni suku ba kata ha ka jika kan ka yo kot jong kin tri ka perlong ini ba buan sien hi ni haban su one pane kendu ya ke bor ki bahalor la kalong ka management na kalong ka government du kumju oi ngi sutu ba government du ka pemerintah hi ka jurap ini kumbang yo hi ngi juyo ya kan ka
relief payment te andrei pada kalong ba ngimla ba ban sorbai ta ke bang isu yo ha to dur no sutu ba kilo bos ke di bubuan hi amar balai ko mengajukan hi kalong ba kadang yo aga dur jong ketulok kamat ni sutu ba kibuan ki hakal yang ka PF ka Provident Fund nang ta hakal yang kiwi pada ki kembolong no ngidon ka society apo kan ka company ke jong iru te buan kamut hak biadai bahkan ka within ka financial relation kamut kila along stocking no te dai na kata kara association ni ong banong ba hak ni ka por kalong kadai sundam kamut ka bangi ngirai khat du sundam ru kalong ban penbor ya kaya present government han ka por ba kumju ru ya ki relevant authorities ki badon apo ka locally lan stately kalong bangi da banjur kalong bakin tik op no ikan ka matar ha ka bakin le no ikan ka settlement ha ke bede nak batakin ki dius ki jongi ong sutu ha ke bede ba ka factory hi itip ka don ka jingi ko maskan no pi ka ju i ne ka len ka jong fi ru ba itip pat ba ru kalong ba ka factory hi ka de ka state mata ba ju ka por ru ka de ba ki stake holder ka ba kina ba ni sia kan ni positively kalong bakin mek be ia kan ni customer nak ta ka jingpit jingbiang jong kinong tai ki ba mata mangisuku balada nginginkan hak weipat ka isu lesti kan hiru kan pencitom yang ini maring suku bailadi ka banokong ibu hakmat so ka banokong kalong ngidai kinong pan kidan ki badon hapo kut factory